ka jingïeit hi ngi jop ïa ka pyrthei. Ym dei da ka jingleh jubor. Ym dei da ka jingleh jubor. Lada ki briew jong ngi kim treh shuh ban die ïa lade ha ka por election, lane ngim pdiang shuh ïa kato ka tyngka pliah, kane ngi la laitluid. Ngin sa laitluid bad ngi la laitluid. Ka la treikam sha kata ka democracy dei. Democracy. Te kita kiba bat kular hi barabor kren bad leh. Te hynrei kane ka juk mynta ki briew ki kren hynrei khlem leh. Na kane ka daw ba teng teng haba ngi kren ïa kata ka synshar khadar kane ka jaitbynriew jong ngi em, ka pynbitar bha namar ba kine ki MLA ki MDC jong ngi ruh ni bunsien ki kren hynrei kim ju leh. Na kata ka daw ka pynsat, ka pynsah ha ka umdum ïa ngi. Te mynta lei haba ngi ïa kren shaphang kato ka jingbyrngem, nga ïohi ba byrngem ïa phi mo. Balei ki byrngem ïa phi kumto kumto. Tang ba nga la dep peit mo. Ka profile te mynta um buh shuh ra kato profile. Um nud shuh ra. Te hynrei nga tharai u number phone te lap beit em. Lap. Lap beit em da wad. Te da phah truck te lap beit number phone. Ïa kito ki secret kiba nga pyni phi ne. Te phi la peit pyrkhat bha. Ïa kito ki secret mo ba na Google mo ba nga la pyni phi uto uwei u briew. Balei uto u strange ïa no ïa no ruh. Ïa u judge. Ïa kito ki heh ki haiñ sorkar u strange beit. Balei u strange kumto. Namar ba bunsien hi ynda nga la don ha ka bor ka mut ngi la kheiñ poh ïa no ïa no te. Hynrei uto u ïaid kum nongkhrong. Haba u ïaid kum nongkhrong ka mut u don ïa ka confident. Balei u don confident? Namar ba u don jingtip janai. Te ka mut ngi iwei pa iwei ne ngim ju dei ban sngew ba ngi biang. Dei. Ngim ju dei ba ngi sngew ba ngi biang. Namar ban sngew biang ïa, ngim ju dei ban sngew biang. Kam ju dei re. Namar ngi dei ban don, ngi dei ban buh nyngkong ha ka mynsiem jong ngi ka jingsngewrit. Ngi dei ban sngap lem. Te kren phi, sngap nga, kren ma nga, sngap phi, ngi dei ban buh ïa kata nyngkong. Ïa kaba bakla bad ngin ïa pynshai mo. Ngin ïa pynshai markylliang dei. Pynshai markylliang. Te kata ka mut ha ka jingleh ka jingkam jong u manbarim ka mut ngi ong ka ïa pynleit pynwan. Pynleit pynwan te. Dei. Ka mut ïa pynleit pynwan ka mut ïa pynshai markylliang. Nga ngam biang, phi phim biang. Da ka jingleh jingkam ka jong phi, nga ruh nga ïoh jinghikai. Da ka jingleh jingkam jong nga, phi ruh phi ïoh jinghikai. Te ngi ïa kyntiew markylliang. Lada ngi peit ha shnong ha thaw, ha ka juk mynshuwa, balei ba ngi ong ba u khynnah ruh u dei u kpa jong u rangbah. Mo. Balei kane ka kyntien ka mih na ngi. Bad ka mih na ngi ba bunsien hi ba u kpa ruh haba u leh bakla, wat u khun ruh u lah te ban mai u kpa. Wat u pyrsa, wat u pyrsa u lah ban mai u kñi. Kane ka jingïeit phi. Hynrei ngan ong beit tang ba u la heh la san ïa ngi, ngin shu sngap beit ba un leh katba u mon. Kane te kam dei shuh ka jingïeit. Haba u leh ïa kaba bakla, ïa kaba bakla ngi hap kren. Ngi hap kren, ngi hap pyni. Te dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi ka imlang sahlang hi barabor ka dei ban don ïa kata ka jingim kaba skhem ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Kaba u longshuwa manshuwa jong ngi hi um ju kheiñ ïa kata ka stad kot. U kheiñ ïa kata ka stad pyrkhat pyrdaiñ ki ong. Ka pyrkhat pyrdaiñ hi ka dei na kata ka jingshemphang kum ki briew ba ngi ngi don. Te haba ngi ngi ïohi ka jingleh ka bym dei barabor ngi wad ïa ka daw. Balei i leh kumne? Tang ba ka jingbakla ka jingim jong ngi baroh shi katta kumba ngi ngi long, ka dei ba ngi ngi long kum ki mrad, ngi long kum ki mraw. Namar balei? Ngi bieit ïa kane ka tyngka pliah. Kane ka tyngka pliah hi ha ka por jong u Ïoannis mo. Ha por ba pynbaptis ïa u Ïoannis, baroh baroh ki ong beit katkum ka story jong ka Baibl mo. U Ïoannis, ki ong ïa u Ïoannis u nongïathuhlypa, u briew jong U Blei. Te u Ïoannis u ong kumno? Phi tip Phi tip u ong kumno u Ïoannis? U ong nga ngam long ei ban ïa uta u ban sa wan nadien jong nga. Ban ïa uta u ban sa wan nadien jong nga. Ka mut hadien, ka mut katkum ka story, ka mut wan u Jisu em hadien. Te u pynbaptis u Ïoannis em ïa u Jisu. Te dei na kata ka daw ba u Jisu ha por ba u wan, baroh khoit ki lyngdoh rangbah, ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad aiñ, ka mut ki la ïarap ïariew beit kumba ka long mynta te, kumba ngi ngi long mynta. Hynrei uta uba kren ïa kiei kiei baroh khoit, u ong ngan pynpra ïa kane ka templ, ngan sa tei biang ïa kane hadien lai sngi. Baroh khoit ki nongïalam, ki stad aiñ, ki Pharisi, ki Sadusi, ki lyngdoh rangbah ki ong no, une u briew u kren beiñ blei. U kren beiñ blei. Ïa ba kren ïa ka jingshah bun ki ïa pynrem dei. Long kum ïa phi pat de. Ka dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi ki u kren beiñ Blei une u briew. Te lada u wan jingïaseng ruh, u leit jingïaseng Jisu ruh. Une u briew u wan jingïaseng lei u. Haba u kren beiñ Blei. U kren pyrshah ka jingngeit jong ngi. Ka dei halor jong kane ka mut ba ngi ngim sngewthuh ei ei shaphang jong ka pharshi. Ka pharshi kaba u Jisu u kren barabor ka dei na ka bynta ka jingïabha para briew. Namar ngi ngim ïohi U Blei. Ngim ïohi U Blei. Ngi ïohi ïa uta u briew uba kren. Lada ngin tip shaei kein ba lada ba bun ki phadar ki pastor ki ong beit ba, phi tip U Blei un wan ha ka dur jong u nongkhrong, U Blei un wan ha ka dur jong u, phim tip re. Phim tip re. Te haba phim tip kumno phin pynshisha ïa kata te. Kumno phin pynshisha ba U Blei u don hangno. Nga ngeit ba U Blei u don hangne mynta bad nga bad phi ruh ba ngi ïakren u don hangne ruh. U don hapoh ka mynsiem jong ngi. Ha ka mynsiem ka jong ngi. Lada ngi pdiang ïa U Blei de, U Blei un don beit. Un don beit. Te teng teng nga shu ong kumne phi. Ba u nongshun ba sniew tam dei. Ha ka jingim jong phi u lah pat namar ka dei tang ha ka jingmut pyrkhat. U lah pat ban dei u nongbud jong phi, nongba ïeit ba thon jong phi. Namar u long u nongshun tang haba shai. Haba ngi ïohi ka khmat. Hynrei ha ka mynsiem pat u dei u nongbud te. Te na kata ka daw ba, balei ba nga ong ïa phi nai dom kyrkieh. Ïa ki baroh. Ngi hap ban pynbha hi para doh para snam, ngi hap ban ïasneng, ïakhraw, ngi hap ban ïapyni. Teng teng ha social media lei ba phin ïathew, ïa ka jingduna ha social media kam long. Ym dei ban ïathew. Te dei na kata ka daw ba. Ban dei ba ïathew te ba deng da dei ma nga u briew ba sniew em. La byrngia ma nga katto de ka mut nga la file case de. Nga la file case. Nga la FIR. Tang ba nga pat nga pyrkhat jylliew de. Nga ong ban ïathew para doh para snam ban buh shun para doh para snam kam long kaba bha. Kam long kaba bha. Kam long jingmut hi ruh. Nyngkong dei ban don shuwa kata ka jingïakren ïasngewthuh. Dei ban don shuwa ka jingïakren ïasngewthuh. Te na kata ka daw kein ba nga ïohi kein nga lei ngan ong ïa phi mynshuwa ruh nga shah byrngem teng mo. Ki dkhot jong ka NHRC tang ba ngam tip u dei ne um dei. Te hynrei social media ngi shu comments beit tar tar comments. Hynrei ynda nga reply ma nga ne ha kaba kut im lah ban jubab. Te man la ka jingleh ka jingkam balei ba u briew jong ngi u hiar arsut haduh mynta. Kumba ngi long mynta ne ngi hiar arsut. Ngim lah re ban ïasngewthuh para barit. Namar ba bun hi ki nongïalam jong ngi ki dei kiba ïalam bakla ïa ka imlang sahlang jong ngi. Balei ki ïalam bakla? Ki ïalam bakla namar ban myntoi ïa lade shimet shimet. Dei ka jingmyntoi. Ban barabor haba ngi leit thep vote ruh, ym dei ba ngi leit thep vote ha ka kyrteng la jong. Namar lada nga kohnguh ïano ïano ba nga leit thep vote, vote ita ne, vote ita. Ka mut nga pynthep ïa kata ka vote ha ka kyrteng jong i. Na kata ka daw ba bun ki sa mih kita ki agent lane kita ki dalal mo, ki dalal election. Ki sa mih ki dalal namar ba ngi ïa bieit. Ngi leit thep vote ym dei re ba da ka jingsngewthuh la jong nga leit thep vote da ka mynsiem ka jong nga. Nga leit thep vote ban shu vote tneng ba la ong ita, ba la ong ita. Phi. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi u briew uba ïaleh da ka mynsiem bad u briew uba ïaleh da ka doh. Lada u briew u leh da ka doh ïa em, isih bha ïa une u jait briew. Hynrei u briew uba leh da ka jingstad ne, ki briew baroh baroh ki itynnad. Te na kata ka daw ngi kane ka juk mynta ne ngi hap leh da ka jingstad. Hap leh da ka jingstad. Ym dei ban leh da ka jingbieit. Namar ba ngi da peit ha ka jingïatur, haba ïatur masi ruh mo. U masi da poi hapdeng madan, um ju, phi la ju lap ba u masi da poi um rung rak rak. Um ju leh rak rak. U ïa suar shuwa. U ïa kren u ïa khana. Te uno uno uba khlaiñ kane ka jutang, wat la shah tur, wat la da u mynsaw ruh ne, um ju pyllait. Namar kane ka jutang jong u ka khlaiñ. Hadien ka mut uto uba leh jubor hi u rem bad u phet. U khlaiñ ka bor met. Tang ba wat la da phi rit ruh haba khlaiñ kane ka jutang, uto uba leh da ka bor phet rem. Phet rem. Te na kata ka daw ba ka jaitbynriew ka jong ngi hi barabor ngi khlaiñ ha kane ka jutang. Te mynta kane ka juk nangne shakhmat ngi hap ban pynkhlaiñ ha kane ka jutang da ka jingstad ka jong ngi. Dei, dei, dei. Ym dei ba ngi ngin shah control hano hano. Ngi pynkhlaiñ ïa kane ka jutang jong ngi, namar katkum ka juk shai social media mynta ngi pynkhlaiñ ïa kane ka jutang ka jong ngi ban pynsngewthuh ïa la ka jong ki briew, ban hikai ïa la ka jong ki briew da ka jingstad. Bad haba phi mynta phi dei creator mo. Mynta phi kyntiew ka business. Te haba phi kyntiew ka business, tang ba phim leh direct kumba leh ma nga phim leh re. Phi la thep ïa ka sound effect mo. Phi la thoh ïa ka subtitle. Te ki briew ki peit ïa phi. Te Te nalor kata ka mut haba phi la thoh ïa kito, nga ngam lah ban ong beit ba kane ka dei kaba ine i leh bakla. Namar phi leh ka jingsngewthuh la jong. Te haba phi dei nongbud jong nga, haba nga kren, nga khana, ka mut ka dei kaei kaba phi sngewthuh. Nga sa thep kumto ruh namar ba nga sngewdei ïa ka jingkren jong phi Bah Deng. Lada ngam sngewdei ka mut ngam thep hi ruh kumto. Ba dei na kata ka daw ba nga ngan ong kumne te, nga ong phi te, ha kane ka juk mynta, mynshuwa haba don ki nongrwai mo. Ki nongrwai. Ba bun hi ki dei ki nongrwai, kiba ngi ïa sngap bha ïa kata ki jingtem jingput mo, ka jaitbynriew jong ngi. Ba nga ong kumne. Phi tang shu mynshuwa phi kynmaw bym pat don memory mo. Shu leit download em ka jingrwai. Te ba download jingrwai Khasi, ka mut kito ki cyber ki shah khang, shah ban. Tang ba ki briew jong ngi kim don ïa kane ka saiñ pyrkhat. Bad khang noh, pynduh noh, ba me pyndonkam bakla ha ka jingshah ïaid ka lynti kaba dei ka ïakren. Namar utai haba u sngewtynnat, u pyndonkam ïa kato na ka jingsngewtynnat ka jong u, tang ba phi pat de phi la myntoi, phi la paw, phi la popular. Mynta ka mut lada ngi kren shaphang social media lei ka mut popular bha Bah Deng. Balei popular Bah Deng? Namar Bah Deng tu maham re ni no ban pyndonkam ïa u. Namar nga sngewthuh ki samla kiba khlem kam khlem jam, mynta kiba pli, ha la ka jingtip jong phi, ha la ka jingnang jong phi, phi la at te. Haba phi at, ki kyntiew ki business la jong katkum ka jingïoh jong kita ki nongkyrshan ki jong phi ïa phi mo. Te haba phi ïoh ki nongkyrshan, ka ïaid ka business jong phi. Haba ka ïaid suki suki, ka mut phi ruh phi pyrshang ban leh da lade noh. Da phi la leh da lade, phi pyrshang kam long kaba suk mo, ban kren social media kam long kaba suk. Bad ha kaba nyngkong lada phi kren ka mut long teh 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 teh. Teh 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 teh. Ka jingïai pyrshang, ka jingïai pyrshang, ïai pyrshang, ïai pyrshang. Ka ïaid la ka ïaid dei. Ka beit. Te nga ngan ong ïa phi, ka jingïaid lynti ka jong nga ka dei ha ka por ka jingdom ka jong nga. Namar ka jingleh jubor jong ki bor synshar ban ïalam bakla ïa ka imlang sahlang jong ngi. Nga thaw ïa ka YouTube channel naduh por lockdown. Te balei nga thaw ïa ka YouTube channel por lockdown? Namar ngam shaniah shuh ïa kine ki newspaper jong ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba kine ki newspaper kane ki jaitbynriew jong ngi, ym dei ba nga kynthoh kein. Ba ki da long sha kumta. Ki shu shah pynun, kim long shlur kum kiwei kiwei ki reporter ha kylleng ka pyrthei. Dei ba la don ba control te ba dei. Ba control ïa ki, ba shah teh. Ba control. Nga ruh nga pyrshah bha ïa kine ki news channel ha kane ka jylla jong ngi. Namar ba phi Namar ban kren ïa ki jingshisha kim nud. Kim nud. Kim slan. Kim lad. Kim lad ïa ruh ban kren. Nga haba nga peit ïa kato ka jingkren jong u Arnab ha kato ka Republic World. Nga ïaroh ïa utu u journalist namar u shlur de. U ther beit thar thar. Ïa ka jingleh bym dei u ther beit. U map re. Te na kane ka daw nga ong ïa phi, ka riti synshari ka la ai laitluid ïa ngi ba ngin kren. Lyngba ka jingmih jong kine ki social media lei ka la wan shuh da ka practical de. Namar ka la treikam kato ka Article 19 clause 1 clause A, kato ka right to freedom of speech and expression. Ka dei. Te dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi haduh mynta kiba bun jong ngi kim pat tip wat ïa kane ka right jong ngi ruh ba ngin kren laitluid. Phi tip ba barabor hi lada phi mynta lada nga khang jubor nga ong em, phi wat ju kren kumta. Ka mong em ïa phi. Namar phi don jingtip ïa kaei kaba phi tip, phi don ïa ka hok ba phi phin kren laitluid. Na kane ka daw mano mano ba pynkbum ïa phi, lane ba pyntieng ïa phi, phi bitar, phi dom shisha. Ka long pyrshah kein ïa ka long pyrshah jong ka ri India. Ïa kata, na kata ka daw ngan ong ïa phi, uba thaw ïa ka riti synshar ne um dei ruh u briew ba bieit. Um dei ruh. U sngap ïa kata ka jingtip kyllum jong baroh, ïa kata ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi haba ngi don. Lada dei ba kine ki nongsynshar em, ki bud beit katkum ka riti synshar jong ka ri India, um don jingsniew re. Um don jingsniew re. Um don jingsniew re. Um don jingsniew re. Namar ha ka riti synshar jong ka ri India, ïa uba duk ruh ki la pyrkhat lang, ïa uba riewspah ruh ki la pyrkhat lang. Equal de, equality, ka la don kata ka equality. Na kata ka daw Hynrei bun sien kine ki nongïalam pat, kine ki nongsynshar pat, ki ïaid lait na ka riti synshar jong ka ri India. Phi tip, nga ngan ong ïa phi balei nga sngewtynnat ban pule ka Baibl. Ha ka jingshisha, ki balang Khristan, ym dei re ba ki sniew. Ym dei re ba sniew balang Khristan. Ka jingsniew jong ka balang Khristan mynta, namar ki pynlong ïa ka Baibl ka skam ba na ka bynta ban myntoi ïa lade shimet shimet. Dei na kane ka daw ngan ong ïa phi, baroh khoit kiba ngeit ha ki, kine ki nongïalam balang, kim pyndonkam re katkum ka jingthoh jong ka Baibl. Ki thaw ki aiñ balang. Ki thaw ki aiñ balang, khnang ba kin ïoh bun ki customer. Hynrei Kano na pdeng jong ki nongïalam balang ki la pyntreikam katkum ka jingthoh jong ka Baibl? Ym don. Ym don. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi ba ka jingbitar ka jong nga ka long kumne. Phi tip mynne nga ngan ong ïa phi ba nga pynshai, nga hikai hangtei ha thanat mo, ïa ki pulit siem ruh, nga ong, phi tip ba u Jisu ka mut u dei u balieh mo. Phi ngeit ba u Jisu u dei u balieh? Tang ba ngan rwai kata ka jingrwai em. Naduh por dang khynnah nga leit hapoh ka upper primary school, nga rwai kine namar mynshuwa ngi shait don katu ka, ki ong ka SUPW, lane ïa katu ka, kaba ngi leh ïa katu ka ba ngi ïa thaw ïa creative mo, ka creative bad ka SUPW. Te ngi pyni ïa ka talent la jong. Ïa ka talent la jong. Te nga rwai kawei ka jingrwai nga ong, la don lai ngut ki ju ki ba ïong. Ki ba ïong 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 ki ba, ki ju ki ba ïong kan. Ngi shu ong ki ju, u ju mo, ha ka ktien West ngi ong u ju. Ka mut uto, lane kato mo. Te ka mut ka ju lane u ju. Balei ngi ong ka ju lane u ju? Bad tang ha ka ktien West hi ngi ong ïa ka tnga la jong ruh ka para. Ka tnga la jong ngi ong ka para. Balei ngi ong ka para? Te phi dei ban sngewthuh, phi dei ban ïoh. Te kata ka jingrwai ka thew kumne. Ban pynshai ïa ki briew jong ngi ba ki ju ki dei kiei. Ki ju ki dei kiei. Ki ju ka mut ki dei ki khun Israel mo. Ki khun Israel ki ju. Te nga rwai kane ka jingrwai. La don lai ngut ki ju ki ba ïong. Ki ba ïong ïong ïong, ki ba ïong ïong ïong, ki ba ïong ïong ïong. U ba nyngkong u Abraham. U Abraham ham, u Abraham ham, u Abraham ham. U ba ar u Isak. U Isak sak sak, u Isak sak sak. U ba lai u Jakob. U Jakob kop kop, u Jakob kop kop. Mynta ka mut ki briew jong ngi ki dei ban sngewthuh ba ki ju kim dei ki doh lieh. Ki ju ki dei ki doh ïong. Namar u Israel mynshuwa hi u dei uba ïong. Te na kata ka daw ba haduh mynta lada phi peit ha social media phin sa ïohi ba ngi tip ba u doh ïong mynshuwa u dei u mraw. Hynrei ka jaitbynriew jong ngi ngi tip ba naduh mynshuwa u British u wan shane tang katto katne tylli ki ri phareng kiba thombor ïa ka pyrthei ban pynkylla mraw ïa ngi. Ki pynkylla mraw ïa ngi. Na ka jingleh jubor jong ki ynda la mih kata ka revolution, kata ka jingleh pyrshah. Hynrei ki sngewthuh bym lah ban leh da ka bor. Bad ki thombor ïa ngi sa shisien pat ïa i jabieng jong ngi da kaba wanrah ïa ka jingngeit. Bad kata ka jingngeit pat de haduh mynta ne ngi pyrkhat shaphang ka story jong u Jisu. Ki nang pyrkhat ba u Jisu u dei u balieh. Tang ba naduh ba mih ka film Hollywood ïa kato ka jingak Jisu jong uto u actor phareng. Baroh baroh ngi thaw ïa ka dur jong u Jisu da ka balieh. Te nga la kren pharshi shisien nga ong nga khlem ïohi re u Jisu ha kata ka dur kaba shai, hynrei nga ïohi ïa u Jisu ha ka dur kaba dum. Phi sngewthuh ka dur kaba dum. Te ïa kito kiba lieh ngi ong kaba shai. Bad ïa kaba dum ngi ong kaba ïong. Te ngi ong puri lieh puri ïong. Puri Blei te ym don ra. Puri Blei te ym don ra. Te ka puri Blei hi barabor ka dei na ka bynta ka jingbha mynsiem ka jong ngi. Ka jingbha mynsiem ka jong ngi. Ka jingbha mynsiem hi ka thew ïa kiei kiei baroh khoit, namar ka jingbha mynsiem hi ka dei ka jingïeit. Da ka jingïeit hi ngi jop ïa ka pyrthei. Ym dei da ka jingleh jubor. Ym dei da ka jingleh jubor. Ka jingleh jubor hi barabor phi lah ban don ka spah ka phew. Bad ka Baibl ka hikai ïa ngi ka ong kumno. Lada phin ym lah ban thied ïa ka jingïeit da ka spah ka phew ba phi don. Lada phi thied ïa ka jingïeit da ka spah ka phew ba phi don, phin sa ñiewbeiñ ha uta uba ïeit lane ha kata kaba ïeit. Namar ba phi pyndonkam bakla da ka spah kaba phi don. Na kane ka daw ba ki briew jong ngi haduh mynta ki long thik kum ki mrad ki mreng, ki shah thied. Bad une u nongthied hi barabor u kheiñ ksew, u kheiñ mrad, u kheiñ mraw ïa kito kiba dang lah ban thied. Hynrei lada ki briew jong ngi kim treh shuh ban die ïa lade ha ka por election, lane ngim pdiang shuh ïa kato ka tyngka pliah, kane ngi la laitluid. Ngin sa laitluid bad ngi la laitluid. Ka la treikam sha kata ka demokrasi dei. Demokrasi. Ka dei halor jong kane kaba nga ngan ong ïa phi, dei tang na ki jinghikai ki lah ban pynkiew lane ki lah ban pynhiar. Te kane ka jinghikai kaba ngi ïoh baroh shi katta haduh ka jingim jinglong rangbah mynta naduh jinglong khynnah, ngi ïoh tang ka jinghikai ban tan arsut ïa ngi. Na kane ka daw nga mut nga ïaleh pyrshah ïa kine kiei baroh khoit, wat lada nga dei ban thom ïa ka sang ruh. Hynrei bunsien haba nga tim sih tim sang, Ki briew ki sngewsih. Bad balei ki sngewsih? Namar ka dei ka jingdon ka jingtip kaba skhem ka jong nga, ka jingtip kaba jylliew ka jong nga, na kata ka daw haba nga pyrkhat ka mynsiem jong nga, ngam mut ban tim sih, hynrei ka mih. Namar ba nga dom shisha. Nga dom shisha. Jingdom de baroh hi ba tim sih. Ha Meghalaya ym dei de ba tim sih tang ma phi ba de. Hynrei bun ki ïa beiñ ïa phi haba phi tim sih. Hynrei lada ïa kren ïa ka jingshah de ym dei tang ma phi ba tim sih. U briew ha ka jingdom u tim sih. Wat ma nga ruh ha ka jingdom de nga kum tim sih hi. Tim sih. Hooid. Hynrei nga sngewthuh ïa la jong lada ngam pynthut ïa kiwei, lada ngam leh sniew ïa kiwei, ka jingtim sih ngam da kheiñ pop. Ngam da kheiñ pop. Hynrei dei kiwei kein kiba pyndom, dei kiwei kein ba pynbitar, namar kawei ka long kumne phi, ka imlang sahlang ka jong ngi, balei ba u nongbylla u kham da kait tim sih ban ïa uto u riew leh suk leh aram. U briew ba leh suk leh aram hi barabor, namar ba u biang te. Ngi kum ki nongbylla, mynta nga puh ïa ka khyndew. Nga la puh ïa ka khyndew kum bakla, dei sngoh da u sping mohkhiew ïa ka khohsiew, lane dei puh da u sla mohkhiew ïa ka tyrsim jat kmie. Jaka ban ong A Blei, lane A Mei, lane A Pa, ngi lait da ka tim sih. Te mynta haba nga sah prek nga dei u nongbylla, nga la sah thlam, thlam, thlam ïa u prek, khamtam por tlang. Mar shen dei thlam, dei bom beit ïa kane ka kti kmie. Jaka ba ngin lait A Blei, lane A Mei, A Pa, ngi lait da ka tim sih. Namar balei? Ba ngi ngi dei nongbylla. Ka jingsasti jong ngi, ka jingjynjar ka jong ngi, ka jingkhuslai ka jong ngi. Ngi trei, ngi ktah. Nga ngan ong ïa phi nalor ba ngi ngi trei shitom, ngi trei minot ïa la ka jong ka kam. Nalor kata ngi nang shah kheiñ beiñ. Balei ngi shah kheiñ beiñ? Namar kita kiba leh suk leh aram hi ki ñiew beiñ ïa ngi.